Kubleshbon ye phi ki la thak bor ki ba la edon ha ka jing khot ke jongi ke benta ye ka bagi penskeu ye ka ni ka jithu jong ka party ha ka ba nagaliang jongi kum ka party hadin bangiliu I ye ka ni ka jing ka ba ki pat ba nong chung chung jong ka Eastern Hills ki ye kan do khamtam ha jing de bat usurok National Highway 06 Nagaliang jungi kum ka party ngila persyang ya kaban ya keren bat ki bor halor kam yo chief minister nanta ngiliu I ba kinomi khaman jongi ro ki la pensyo nanta ki wei kle ki seng ki senju ko hnong ngila keren lot kila kerpal lot ye ka sarkar ndai hadu menta ka ne ka sarkar ka dang le lendet kam sngap bat kam patio ya kani ka jing ye kendo ka jongi te kat badang ya ki por ka jing sniu ka nang jur ka jing jia ka sniu si kila nang jia ke jing kala ki kali ke jing accident ke bajia kha man ke ski te kum ta nim la shu ban shu pek dan ban shu sngap ye kane te nagal yang jugi ka voice of the people party clear circle ngila ye kut bangin pelong ya kane ke jing lang pai ba hangte hamadan football te lang playground hangte hat khia west ha ka khat phra tarik badai bakdai arjar ar kulai ha ka por khatwei beje kani ke jing khot ke jogi yo pai ba kalong bagi yo seo ya ka ya ka sur ka jong ba ka ei ka ba udon ban ajimut leni ban yakren ban ya ajimut ha kata ka jingelang ti ngina yang jungi kum ka party abang ngila yo ya ka ni ka jing ujor leni kata ka jing ka pat ki babun ki balang bangin kren ha jing ede ba ka ni ka jing ka bangi kedok hamtam ha jing ede bu surong ti ngila yakut bangin mi badan no ban let supai ba ban yo sngeu ya ka sur pai ba namar bamenta ngiyo yaw news rock kalong perban ka jima hagaya ke jeng ngiti ba kesurok kadai ka bulung jong karwa ka pa ndai habang yu I ba usurok u longkum ni tego ka bamot ba ka district ka jongi ka pani ba kadang long ka ba ka badang hier dor do kata kata te habang ipet ye ka jinglong jiman jong surok hamtam hapo district headquarter jongi ka lalong ka ba ilerai but sharum ste hadu banda poi border Assam ste ro kagajing let kagajing lap ke jongi ba ulong shu ban ya ki kali te nagaliang jongi ngidon tang kata ban ye khot ban ye wer yo pai ba jong ka thai is jadi skoro ko wei bakin ye mi renti bakin ya yo sngeu ya kani kajing khot ke jongi kena bakin ye mi pai ba ngila ban sim ye kara ha kata ka siro ka ba ngin pen bor ke sarkar bakan le namar ngiyo I ba kajing aipor kajing kren hakimi imat kampo shano shano te kala de ka por ya ka bangin simbek ya ka rai ka jong pai ba ka ik bade ban le ngin le be khnang ba ban pen yo skeu le ni ban pet ya ka ni ka sarkar ka ba ngala ngala panong tangata hi ka ni ka de ka jing ai ku bor ka jongi ba ngin sa pelong ya kata ka jing lang pai ba tingi khot ni wer na du kiseng bahalang kiseng long ki kiseng nyatrok kiseng kali kamai kiseng bahalang paper ki senjuk ki wahe sinong ki badon benta ban ye kren ya ka ni ka jing tingi khot iki shagani ka lempung ban ya merjumut ban ya da ka juk kasor ha ka juk lenti khanam ba ngin poi shaga jing jok kat bangi da ye kren da ka jok lenti ka bamun ngi de ngimpat ye sngo thu jumut te kat bangi pat sngo thu jumut ki bor parya ban penduk pendam ye kata ka bor jomi kumpat ba kenang yo bor ti kumta ngi de ban ye wan ban sok tilang ha ka juk resan khanam ba ngila ban perulong ye kani ka jing don kam jok ba तो haji ini berkacing long jiman jong srok hapo distrik headquarter di dunia po clearet kali isang so chisha mana kani kala don gawe kacing tayar kabajia hang tu hi hayo te jer khat bade ka poslap la silut kin mau hikti chigi ki briu ki baya ento te don bong mu khlam don man saw te ngiu I bahala dei ha ka poslap ro ki mar ye kacing kti ko sakai la daga dei ha ka por ba shit barang kumni ro pum ba sakai tiu I bakani umde tambah kata ya so kali kawan dari kala kata ro wat ya kani ka jingko jingkhia jong ki khna klung ki long mi long pa ba ya hanto ba im hanto ba di jingdi ba shong ba sa hanto te kani ka kala pelehan ya ka district ka jongi tu kumta na gali jongi ka voice of people party ni ka tujur ni kini no mi khmat jongi umde ban ali thantang ban su sngap tamban su ajumut lene tamban su kren ka sokar dari ki de ban mi shikman ban lada ka sarkar kamap balai kim la se ban yalam yo pai ba ban le da kino ki jing
dengan ki protes kiba lah ban pen ko mu ke sarkar tambah long ameli kamu langsung ban yang bai ba lani ban pelong ki nu ki bai ba persya ke sarkar I kumba kila syakte syakum te kumta ni kum ki bai ba ngila ji de ki bakini sai bakini kren ndre ni sangsot ya ke jing sya I ben ke jongi ke jing sya I kan suat ke jongi kumba long mata te tangkan ni ke kerwo ko ba ni kren sya ke sarkar walaupun bor ya pai ba mo ban mi ban thau ji kulmar ban penlong ji ki habangi kepada ke linti ke ba jajai ke sarkar ka de ban sngapen balik kan haban penbor ki seng halang leli yani ki parti ban kren kum gini ki badai ki badai ka roy ka par ka ba kongsan kamtam yo surok ai tani tai